Apostol Paul haba u thoh ha ka shithi ka jong u kaba ar sha u Timothi, ka lynnong kaba 4, ka dkhot kaba nyngkong: Nga hukum ha khmat U Blei, U Jisu Khrist uba U Trai, uban sa bishar ïa kiba im bad kiba ïap, bad da kata ka jingmihpaw jong u bad ka hima jong u. U ong kumne: To men ïalap ïa kata ka ktien, to ïai minot ha kaba dei por, ha kaba bym dei por. To pynkynduh, to sneng, to kyntu da ka jingshah slem baroh bad da ka jinghikai. Mutdur haduh kata ka long extreme ka rukom ong jong u Apostol Paul. Ba u ong ïalap ïa kane ka ktien haba dei por, wat ha bym dei por. Na kata ka daw nga ïeng nangne ba ngan ong ïa phi, ngan ïalap ïa U Jisu Khrist, ngan pyrta ïa ka gospel jong ka jingpynim. Ngam ïalap hangne ïa lade, ngam ïalap ïa ka niam, kaba nga long concern ka dei ïa ka jingim jong phi, namar U Jisu khlem ïap na ka bynta jongno jongno, u ïap na ka bynta jong phi. Bad u ai ha ka tyrpeng jong ngi ïa kaban rah ïa ka gospel jong ka jingpynim. Bad ngim don por ban ïakren pyrshah niam, ngim don por ban ïakdew kti ïano ïano. Ka kam jong nga hangne ka dei ba ngan pyrta ïa ka gospel jong ka jingpynim sha ki briew da ki lad baroh ba yn ïoh ban pynim.